Te namar kata ka daw, lada nga shu shim beit ka rai, ngan ong, peit shane ïa kyrshan ïa kata, lane ngin ïa neh hajuh. Ban shu rai marwei kam dei kaba suk. Nga lum kumne, khnang ba phin shai. Hynrei lashai lashisngi lada jia ba ngam lum kumne, na ka liang jong phi phin ong, u Bah Duh u khlem pynshai, te ngi thep sha u prah, ngi thep sha ka kti, ngi thep. Long kumta ter ter. Te da ka jingpynshai jong nga kumne ha khmat jong phi, kam dei shuh kaba rieh, kaba leh arsap, ka shong pat ha phi kein. Phin leh kumno haba nga la kren haba shai ha khmat phi ki nongtrei. Kaba ar ka point, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ha kine ki sngi don kiba ong, Bah Duh, ngi ngin thep noh sha u prah, ngi ngin leit noh sha kiwei kita ki symbol lane kiwei kiwei ki party lane kumta ter ter. Nga ong, peit shane paralok ba ïeit. Katto phi la ïaid ïa ka MP election, katto phi la ïaid ïa ka MLA, ngi la don bad ngi ha ka shatri kaba rit. Haba phi donkam, nga tharai na ka liang jong phi phin ym kynduh ïa kiwei kiwei kiba phi don ka jingshaniah. Phi la don bad nga kumne. Nga tharai da phi don kano kano ka kam phin ym phone ïa uta u, ïa ki kong Ampareen. Lane phin ym phone ïa u Conrad, phin ïakynduh shaei? Phi phone ïa u Bah Duh Kynsing. Sngewbha don ki kam hangta, pynkren lem kumta. Phi don ha ka sorkar ïarap lem kumta. Pynkren lem i smart card, pynkren lem ine itai, pynkren lem i kam, i ïap, ita, i long kumta, i jia kumta. Kita ki dei ki jingdonkam jong ba duk ba suk. Te namar kata ka daw, in ka jingshaniah ka dei ban don hapdeng jong nga jong phi, bad nga ngan long u saiteng ha ka jingïadei bad phi ha ka bor sorkar na ka bynta ki jingdonkam. Lada ngim lah ban ïarap lut ruh ha ki khep ki khep, kum ki briew ki ïathukhuh ïa ka kam, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha ka shnong, la ka long ki kontraktor, la ka long ka imlang sahlang phi ïakynduh. Te lada ma phi phi ïeh noh ïa nga lashai, phin ym ai vote shuh ruh ïa kane ka lynti ïaid ïa nga, phin ai dheng ka NPP kan ïoh 1000 lane 2000, ong Bah Prestone, pleng ïa phi kim shaniah. Te ynda la phone pat nga sha ka sorkar ban donkam, phi wan donkam, haba phim shaniah ïa nga ka mut nga la duh jingshaniah lang. Sngewthuh bha ïa kata. Namar ha kine ki sngi i ba ki la shongshit ïa kawei ka lynti. Ha kaba kut ngan ong ïa phi, lada phi donkam da kaba burom, phi shongshit ïa kiwei ki party, uta u nongïalam jong kata ka party uba don ha Mawkynrew, da kaba burom mo, ïoh pat experience, ïoh tang nombar jong ka DC, u SP, haba donkam pulit ïoh pat don nombar phone. Ym dei ba nga shu kren. Namar ngi ba la im ha kane ka saiñ hima, lada ngi don ha ka jingrem ruh, ka don ka connection, ngi da kren, ngi da ïarap sha ki bor ba halor, ka la don ka connection bad ki, bad u paidbah ka long ka jingmyntoi ha ki khep ki khep ki kam kiba ki kynduh. Wat ong ren ïa long maw long ding sa, bad ïa dep thep la ka thep, em. U briew u hap ïathukhuh kam ïa ka jingeh, u hap ïathukhuh ïa ka jingsngewbha. Namar kata ka daw, ha ki jait jait kam, khlem u nongïalam, ong ka ktien, ka pyrthei ka long kaba thylli. Burom ïa ki nongsynshar, burom ïa u nongïalam, bad kata ka dei ka shnong kaba im, ka imlang sahlang kaba im, ka jaitbynriew kaba im, haba don u nongïalam bad ki nongbud jong u, ka don ka jingburom ïa uta u nongïalam. Balei nga kren ïa kane ka dor jong ki nongïalam? Namar ha kine ki sngi ka dang don kawei ka jingjia ha kine ki ar taïew. Kawei ka long kmie bapli. Ka ong, Bah Duh, ngi te la thep shata, ngi rai shata. Nga ong, peit, ym pat lum jingïalang, wat leh bieit kumta. Ap ngin dei lum lang. I ong, ngi la dep shongshit shata te phi. Ong, to, lei lei ka mon ba kylluid, ka lynti kaba kylluid, nga ngam lai haba phi la rai. Te ha kawei ka por thiah hostel, ynda la thiah hostel, poi ka bill 2 lak 70. Bah Duh, nga donkam ba phin pynkren ïa ka smart card namar ka ot tang kata, tang shi 20, 30 hajar, ngi donkam ba kan ot kham bun. Nga pynkren. Ynda la pynkren ki siew sa tang 10,200. Haba kut i ong, pleng, kane ba leit shongshit vote, dang don hi u nongïarap ban shu thep rumar u tip, ym long. To leit wad kane u Bah Pala, leit wad kane ïa uta u Bah Sngkon, da phi jia hangne. Phi ka dei kaba eh bha teng teng ki shongshit rumar u tip. O ba shu shongshit ha media shad u briew. Ïa kynthih ha kaba kut. Donkam ïa u nongïalam ba phi lah ban shaniah. Namar nga ngan sngewthuh ïa phi. Kaei kaba nga don, nga ïarap lut. Lada ym don ha lade, nga tyrkhong raw raw. Namar nga dei u briew ba sbun ïa kata phim lah ban leh. Nga pyrshang lut. Te ha kine ki sngi ngi i ba ka jingshongshit kaba la shyrkhei. Ha ïew jata ngi i ha kine ki sngi. Wan kawei ka party. O, ka la ïarah kti rah kjat. Ki ong ngin ïeit beit ïa ka jaitbynriew. Na ka liang jong ngi ngin bud beit ïa kata, ym donkam ei. Phi wat bud ïa kata ka party, wat bud ïa uta u nongïalam, bud ïa kata ka party kaba shakri ka jaitbynriew. Nga kwah ban ong tang ïa kawei. Ha ka lockdown, kata ka party kaba ïeit jaitbynriew ai khaw ïa phi por lockdown? Dei namar kata ka daw, uba duh kan sing ha ka por lockdown, u khlem ïeit ïa phi ha kato ka por, khlem mut ïaleh election, hynrei u ïeit ïa ka jingeh. Duh ka kali ha ka por kaba phi phim don ka permission. Uta uba ong ïeit ïa ka jaitbynriew, hato u ai ïa phi ka permission ban ïaid? U ai ïa kato ka, ïa ka permission kaba ki ong ka car pass? Dei uba duh kan sing uba lah ban leh ïa kine ha i bor barit. Hynrei mynta phin ong, o ïeit jaitbynriew. Kaba eh ka long ha kine ki sngi, nga i ba wan kawei ka jingjia ha kawei ka ri. Wan kawei ka jaitniam wan ïalap, u paidbah wan boi kumne, sngew ïahap. Wan sa kawei ka jaitniam, sngew ïahap. Wan sa kawei ka jaitniam, sngew ïahap. Haba kut khlem tip rai kano ka jaitniam kaba bha. Te namar kata ka daw, ha kaba kut, shaniah ïa u nongïalam uba phi lah ban phone, ba phi lah ithuh ithaw bha, wat shaniah kulmar, ïoh kumba ong ka ktien, wat bat ïa u shiah, ïoh u thar ïa phi, ha kaba kut ym don pat de u ban tah dawai ïa phi. Wat bat kulmar ïa u shiah, wat ong ba u dei u syntiew, namar ha u syntiew don ki jait syntiew kiba don u shiah. Kaba mut, ym dei ban shu bud kulmar tang ba i ïa ka dei ka rong phong, bud ïa u nongïalam. Nga tip phin ong ka Ampareen kam ithuh ithaw, uta ka party ba kumta ka dei. Phim ithuh ithaw namar balei phim ju ïakynduh te. Hynrei bud ïa u Bah Duhkhan Singh ha ka kyrteng jong ka party, ka jingïalam jong i Bah Prestone, bad Bah Prestone kum u briew bad u hynmen uba ngi ïadei kam bha. Nga sngew ban ong, ko ki paralok, wat leit shawei shawei, wat pynjah burom lem ïa nga. Namar ba haba phi donkam ma phi kat kaba nga lah ei ban ïarap wat haduh kine ki sngi, nga kner ki kti, nga pyrshang ban ïarap ha ki khep ki khep kaba u paidbah u mad ïa ka jingeh.